menta ka por balik school ma phi la yariam dagi uniform mangi tempat dan uniform ngidang riam baik kumtu ha ka snong jungi setai namal bakadega than ka bakriat mari khimen step shim ka jan kop shim ka but saw phang nda poi school pat de kumtu ngi ya muja ken ka por late school jungi tang ba hadian bangalalaj na ka primary mo na ki LP school ngamot ang ngalalaj class 4 na mga late school kasi andala poi hapo ki upper primary school class 5 siya haki por menswa ka jingtieng tang lawan nong hikay na marbalay dalawan ginong hikay pa pulekot yang mamenang to pule laday da pareng mbanasyo hapsyuri besyakrum gaban namar menswa syaban batay kinong hikay ki ang yang mame kumta pule kato paragraf kumta tingi bom nang pareng tieng yap yam kedon kowe kena kowe pulelang poy ka kena der ar kong tere are namar bangiwan nek school kasi kemot lada kadon ka meaning der ar lane wer tere are were ta dayam nakataka daw henry menta pimlong syukumta menta hilaya riam deki uniform rengkat ki pala ki bastai kata ke jinglam kapor ke jong pi ke kapor ka bakamentam dayam ngan ong ye pi tang ka we lada pi du no ye kene kapor ke jingem kum ki kena school kan salong tik kum ba pi du ye we umaulan nai ba koridor ba kata klempep ma tinga thrairu aba piawan hang ni pimedon tangki balang na kakenhun balang presbyterian pila bandan na ka balang katolik pila bandan na ki weki jat kenhun niam la banlong na ka niam tenrai ndai kata dei ndai lele ya kata ngam snop he bakke ei ka message lana ka kubor ka bangan sakren ngakwa bakan ai jinghun lang la pide na kano ka kenhun balang pide la kano ka kenhun niam andrai kanam dan jingkta ya pi kan salong kuma pi bam ya gaja haba bam ja mdai am tangunong mau plang ban bam ja mdai tangunong tliu uban daj do andrai baro ngi hab ya bam rengti barkata ga jing bam ka bangangan ay pi kene ga poru kan long kumta la pide na ka kenhun balang katolik ru pimat ke jing bang gaju pidai na ka balang Church of God balang believer balang presbyterian pimat ye gaju thik kumba piwan na kene jaka pule jong piwan na kene jaka pule pidai na kano ka jaj na kano ka kur lahikai pi gaju dayam kata ka de gaju jingikai handai shwa ban ya shika kubor ngatip kopor kalong ka balengkat pha namar adin baladep nang ni pin sayelech shaki kam ki jam ki jang ki dia hakene ka step hakene ka por ka benta na ka tien jong belai ka banga kwa ban ya keren bat phi ki samla pule ki kena pule kalong na ka shiti ka benengkong uyanes kalenong ka basaw ka dekat ka bakan riu ki kentien ki balengkot bha ka kentien ngakwa ban siem hang tu tang itu kentien ibong ublay ulang ka jing ublay ulang ka jing lane God is love tangi tai benta bang akwa habay day bakane ka kubor Good Friday menta balay ngakwa ban kren ye kane ka jing namar bang tip ba phim ya don nagaju ke kenhun ka bangala kumbang alaang don nakaway ke kenhun balang nakataka daw kaday kani kapang kabanwan ra lot ya ka jinghun ya phi kum ki khna pulie hang ni ha JNV mau plang hanrei kabapenlong ya kani ka daw jong ka jingshat sanar pnau jisuru kadeni em nakadaw ka jingi kaday ka daw jong ka jingi
Larangin keli balai ukris usha alor gading pna kajuba kabanginyo namar bau it palat. Daitang ka jingit palat jangu. Kumta ka penlong yau ban sha alor gading pna ban aiti yala ka jang ka jingem na ka benta ka jangi. Kindia haba pai shikina ka kantin jingit. Mano bala ban sungutu ya ka jingit. Kadon kawe ka kantin lana ka jingkali ka kantin parang ka baong what is love. Ka ay ka jingit. Kene ka kantin jingit ka lingkot day. Ka lingkot anray ka jerong ba ka jingmot. Haba bataya kini ngin siyam jingit. Siyam jingit abhaban bataya kini ka jingit. Daitang kata ka ba pipiman lada pipil amat halade kinsa sungutu ka ay kata ka jingit. Kedaitang kata daitang gitu ke bama kin sungutu ye ke jinge haga jingem jong ubreu don kat nojat ke jinge haga jingem jong ye ke breu don nyau teli ki jat jinge ki ba penlong ya ka tang kawe ke jinge nyau teli ki jat jinge Henry ka bang kwa ban yetu nganam yetu lut ye ke baro nyau namar ki don gi jingit bampat ye dai ba kakarta jong pi ngakwa ban yetu tang artli ki bang kamban Henry sau tli ngan chu yetu ka baning kong ka dai ka jingit parlak friendship ka baar ka dai ka jingit samla romantics ka balai ka dai ka jingit ki kmi ki pa kabasau kedai jing it belai. Na kini kisau jat jong jing it ngakwa ban kam keren pat ka jing it tang ka balai berbasau. Henry wala kata tungin suya pet king diat. Ka ai kini ka jing it ke ba ningkong lena kata ka jing it parla. Na kini kisau teli ka jing it nanong ipi ka baningkong bat ka baar ka don ka jing it dai bajan pha. Nang tak kabalai bakabasau kadon kecing dai bacan. Namar balai. Namar baka jingit parlak kadon em kecing jan baka jingit samla. Kata kadang. Ngakirmen panapeng jeng pi pim 4 dai banyalang sama. Kata. Ama kelas 12 sipo ate. Wat 4 yele yaw mah. Saya yele yaw ndala dep ye jing pule baro. Henry ngasuye tu bakalong komta nai ong re ak itoi bai ong komta nganda persyang. Epi ong komta te syakla. Lalong kombano siti syariat. Na baro don sau teli ki jing it kene ki jing it perlok kaya jan ber ki jing it samla. Dai ha kene ki jing it perlok pi hang ne it perlok em. Toi it iwe kitin jong blai ko. Kajing it parlok kadon kajing yadai ke bajan bha kajing it ke baar ke pada kajing it samla namar nuksa dai kajing it parlok ke baya plalot wat ye kena kesenir syapor plalot baro umjulan lara don kano ya thulut ngi balade biak dan tiru ngiladep tip ya kata ngila dep semua tu badai tangga jing it parlok kabaya tu yang i syapang kajing yalong kajing jan berkajing it samla laju dan hai ngasem jong pi bai kong i ong ye mai ngai lang yu ta tai pajudan em bai uba lane iba aying in ong ye pa jong pi ngaya lang semla sitai kumta tepa ani laju yo sengau si parlok te plalot em yak snir ro ya thulot em yu do anwat ro kata ke jinglong jong ke jing it kene ke jing it parlok kamla banlen kamtam habaya it parlok Cisin Malaya it ladai don ino ibalong kerpang pha kwa ban yetu no
kene ka kam jong jing it lada phim ye thu kam long kene ka man sim ka pen shoi ye thu ye ka tai ye thu ye utai na ka ta dau hab ye thu hab phla la phai ha ka bam ka di ru ya bam lang ye shong lang kum ta dei menta lam da dei ba don ka jing it ngat rai pinamia sngotenat ban salang ha ka ju kamra Habadan ke jing it war kabam datam na kapliang yabam lane yabam lang hagaju kapliang kumta henry don par ki khna ki bashim kabu ye kene ke jing it hisen udon we khna rep utaw khna udon jing bam na don jing bam namar barang shuwa jing sang bible class wang gomno utaw we bayawan class lang wang to ailem mo Utaw kena ai tu ang mitip aminong hikai mene bible class yung gumno yung to ya lagi ya ki parlok kumba ya ladi ti me ban ai lang haba mi utaw kena ho oi ti me kan mau em hadin yung wat ikwa jong giwe dang long don gibishim kabui kene kijingit ngan ong yepi don teng haga jingi it perlok palat ru bam he siliang henry tong ina mi keren jerong ma wat num shim kaboy gijing it ken mau la pi hang ne pi em ya sa rengkat ang ne man la kesngi yo don ki balong kumta oh ya la de te la da bat u coklat bat tam khendiat ban yo bambon henry ngakwa ban melong kumta Kabala kabaar kata kata gajing it samla kum bangalaong an syuetu wat patma watma namar kane gajing it kadai kata gajing it kabampati kena kadai gajing it kabalati kena kadai gajing it kabahak kadai gajing it kabathak sengap nganya tu ipi balai ngong Namar don teng balaya lang samla laya poya tho kentiu kurim kata kadain em kapatikna tei gito bam poya tho palaya klat kadai gajing ej bam tikna don ki samla ke baya thuhak don ki samla bathak arngot si samla bam sup na ye kine ki laya te na ying shat don em bam sup na ying ke berthan nei panyashong baruta panyatho baruta ni na ying sup dang dai bai kita arngot si samla ki ong gomno namar bala sngo ye it yang nyelek noyak no syelek noyak henry snga menyatu ipi layalek baro angot laya yeng natmir karyat ka ba ima Hamtam kum kita kitain suara kambun rian teng ngamut dur lada ringko nang tu na jerong ksano kali kai pat hap la dukut mensim dayam habatang syupet lajanya namar balai bakyu na kata kadau kine arngot ru kilayalek andala yalek kilayabati Laya bati kata kentai ko ang ngin syia pelat ke kti ban ya rensit kam klan rengko hang ta laya nyau we are lai larengko usenrang pujoi kata kentai kelam rengko ko ang gumno kato tengah lasuk namar ngadang don sawe bakam ij banyuni Utaw senrang hadin san minit utay uher sejerong deki persut wang katu tengah lasuk katu kalayap ngadang don sagaway bakhami kata kadeni em gajing it ke bathok lada ya poi shisha kadai kan gajing it ke bahang habam ya poi kadai gajing it ke bathok nang ta bangaang don gajing it ke batikna don ke bam tikna kene kene gajing it samla ke kene gajing it samla mental lei kala ye pher gajing it samla kat banang ya kisngi ki job ki breu ki nang update ye gajing it samla
hai ki por men shwa kasak ke jinglong rem menta kila update bun sen kum tu kum balaang yalang ha FB ya klat status kita henry ngenam keren jerong ya kata henry ke jing it kabangan kam kwa ban ya tu ya pi kadai ke jing it ki kimi ki pa ke jing it ki kimi ki pa nganget baro na pi ladangan keli hakne ka step hakne ka por pi it ni em ye imai rakti ki ba it ye imai pindang ya ra ar don ne bom it ye imai don baro ba it em baro ngi it ye imai hagapor badang kena ngi sha keli pi it kat no ye imai ngi chispa kumta bing isat am yai pa dai pai kham di kyat arphau kumta ngi tang arphau ngaru ngala khen kai da katuka love calculator nga it yai mai khandai phoi nyau yai pa poi tang lai phun riu ngong kani ka bom la long ha banga it lang te kani imat kala down battery kan ma wat namya theo love calculator ban ong it yi mai ma la tharai ban thau yi ke jing it jong pi yi mai la ban thau le yi ke jing it mai ya pi annam la kata kadau haba it yano om la ban thau sngap kata wat ke jing it jong ya pi jong wat ke jing it jong ya imai ke jing it jong pi ya imai om la ban thau mudur ke jing it imai ya pi le la ban thau kham it bun imai kham it bun ma pi ngatrai la dala kha mangi ya imai te la it bun mangi namar bai khai mai yangi i it bun mai dai na kata ka daw bahaba imai i it yangi im jubenut ban ai ya ka ai imai jubenut ban ai la ka long ya ka pisa la ka long ya ka bam ka di la ka long ya ka no kani ka jing it imai pa ka per bak labak na ka jing it kito ka banengkong bat ka baar bangla keren teng don ki brew ki samla ki baong ngang la shat ya kendu ngan ya tu hak ma wan amirki ngala don ka wei ka samla bangayalang namar ngala rang ba atu ma ka baong yang ni ngamla ban em klem pi ngong nga te ka por pat yalang bat nga kum no pi ien balai pi miap lupa ken ma wan amir keren kulumar hen le ka jing it imai pa te ka dai ken ka jing it imai pa ka dai ka ta ngamla ban em ki kun swet maaf da ka baburam yo dan kun swet bandu yalai mai pa kan no ka pangamen sim la da ngadu no ya ka to jing it samla ngayalang samla ngadu no kay klat no ngawat kumboong kinong rwai one going 10 coming la da ngadu ye imai menta iwei wat trai du iwei men nang wan sa sipo mai ta telak kelumar ka kamai katuruk mai income mai yano henry imai ngan ong yepi kini kinong hikai ba pidon hang ne hapo JNV mau plang kidai kinong hikai bala ban bu bujili dene am ban transfer lada ki nong hikai jong pi kim sngau em ya katulap ya ka jingsiu ke bakiyo anak ne ka school jong pi ki apply ya ka wei ka bakam he ki yo ki lej no shatai ki i no yepi kimi kikpa kidai kinong hikai bomla ban transfer kidai kinong hikai bomla ban bu bujli omla ban bu bujli yai mai baripa omdan kimai du kimai dang kiban ong yai mai jong pi to kong he ngan penlong kemi nga mentar sengi ki kun jong pi chadon na yeng omdan namar balai omla ban bu bujli na kata kadau de bomla ban bu bujli lada imai ilayap ipai ilayap kalong ka bae bangin yo kap mai kampa biang kino ngai kai school lada inei wei la let no la sha transfer ne la let shawai
วันใส่กิเวกินอยกายจะกาจงอีงี้ดังละบันขัดเมสงี้ดังละบันขัดซาอันไรยี่ไม่บริปากันมาพิมละแล้วได้ชูองตังไม่แดงไม่ดูไม่เร็ดละบันองตังกันเตียนไม่บัดป่าแต่กระดาวกินเย่กิเดกิจิงกินน้องอีกายบ่มละบันบุบุจุลีกันมาพากิกินน้องอีกายกิบันเน่กิเดกินเน่กินน้องอีกายhang nia schoolกิเดกินน้องอีกายกิบันpen start ye phi ka score ka bapa i mai bari paกิเดกิตากินน้องอีกายki bajar jar hagi yeng ki Islam sandor na kata kadau ka jing i jong ki kalong palat lem pio banwan pule hang ne nam dadai ki jing i mai pa don kena bob Christian school hi la dia hang ne basiu hi ka bai school ai ndanem dai mai pa ka jing i jong i mai pa ya phi yanga ka penlong ya ki hadu ba intro ya ka ding gamau insya you slap insya ya kal air insya ya ka si insya you priya tang ban penyo ban penang pen start ya phi kadai kata amdan i weiru ilong kmi ilong pa ibakwa ban yu i ya phi ki kon oh ha kata ka kardan ka bahapo ka bomnang bom start don kikmi kikpa ki baong yanga habaki kun kinang ki start bakile dan buram dan akor ladang apong da kapatlun ka bapay ko siu ngat ngau kumbang apong da kapatlun ka babatam ken mau bahaya kata na kata kadau kine ki bait ya phi ki it palat teng pan namar balait palat kiam julap bay may yam namar jono nakikun kiyam namar kikun balai kiyam namar kikun bakikun kile palat balai kiyam namar baga jing it ke bagidan ke selai kadon kawai kalong kami kene ka khana ngala YouTube apa YouTube kene ka khana ka ongkon ni bau don uwe unong lute upenyap no yu kun jongka utau kun jongka uketeng usuliman ali udai sipai kan bau dang mi na ying jongka tengah jongki kun usya bom no halenti ulayap no une kun jongka kumta la penlong ka jing twet ka bejur la yo kem yu tau briu unong penyap haba la yo kem la shem penpan bau unong penyap yu ta ukun jongka dang kat saus nem ka kerta udan kumta ka ying bishar kala rai penrem ya u namar baka u penyap yu briu badan haka service lane haka kam jong ka jing syakri ya ka ri baka jaban ri ka ying bishar kala rai penrem ya u ne unong penyap kat saus nem kene ka kmi haba ka ying bishar kala ang shikentin syaban rai penrem ya une unong penyap kwa ban yo sngau na ka kmi jong Suliman pitep kene ka kmi jong Suliman ko ang kumna ka yeng na jaka syang ka lech sya une unong penyap yo kun jong ka kedop la jusyam baki kmi ki kedop yo unong penyap breu ba penyap ki kun ka kedop bat kas ngau sen ka ong hakamat ka ying bisha la da long ai ngan sha mga jaga jong la da long namar balai udang kun long udang long u knarit ubadan kam ban yo ya ka jing hikai ya ka jing nang jing start ya ka akor ka babha ai ngan yam mga jaga jong hendrai ka an kamsha kata gade ke jing ek kikmi lada dei mga mapi lada ong yo jing kren na ekmi kikpa jong kon basha panyap tikna ngin ong set along you sden pasi yo piu iam
kini kisipai jong Jisu ki ong ni em sa nar pnayo Jisu lay ule ayu mlay sialap baye kajing penem penyap yo andai kan dadai mangapa mapi kum ta em teng habayo i bai ki syok ki kena pra kena sibuk menta su ainuksa ine itu i jengbam jong ine ki belakam he cikamat kin ong ine kawang bai kin ong kum ta waktu hi te andai kene kalong kami kam long kum ta na kata kadau namar bala it palan jau umat philap ni embun ki kimi ki ringsti ki rai kho namar baki it palat ya ki khon penban ki khon kim it ya ki o mentala pha pule ya phi shene don bon ki bala pha pule ki skol ba per ka bas ngausi ki wanra ka kubor bas ngausi ki kimi ki pa da ka baya hap samla kata kadai ni em kubor bas ngausi ki khon bastat ki namlong gumta ki khon bastat ngan ong ye pi kan mau ba ki dai ki khon ba pen kemen ye ki mi ki pa ka jing kemen jong mai bari pa ka shong ha pi ki khon lara ki khon ki em ton borom ton akor bam ka ja sudas ngo ko madap da do ak pliak lara ki em kum ki nong penyap breu ki nong tu ki nong di drugs pi bam da do si pliang pi ngo kum bam don ja ka tu ka pliang ki ngo kum ta ani tu ipi kadon ko ke kena kine kena namar ba ka dei ka khon marwei ya ka khon marwei ki kimi ki ej bha ikmi dei nong rap iba shurap jing rap hasnong kumta kala le kane ka khon adin bakala pas ya class 10 bam don shu ki college apo snong lane ki 10 plus 2 ki higher secondary school kalau ong ela ka kimi mai ngan lek puleno syakanong ba Washington kami ban paru kala sngau kumno sngau kenja ka kami marwai andrai la da kam paru ka kwa pat ne ame ka khon ban sta mano ka kami bam kwa ban sta la ne ki pa kumta da ka jing sngau diau ba ka jing kermen ba ka khon kan sawan adin kum ka breu ka bawan ra ka nam buram ba ka jing kemen kala pa anda ka ne ka khon kala lech sata sita yau arta yau kawan snong bat man kata yau andai kat banang ya ki singi kam juan sinong shu kala ya em kala ya di sngo bha bagi parasam la ba pule langkun ne kumta pitep ka ega baja kam tip shu ya ikmi sheye kala shu dawa pisa bet mai penra pisa yang kata-kata ong nak ma pi hang ni pi ong i mai ka school ka ong yang penra pisa kum ta te sa penra pen ban kam dei kumta pi penlot phot kene ka kena kalong kumta kala ya em kala ya sngo bha ikmi ba pli nong kendong im tip kumnongan la chikanong ba Washington sibu ang na ikmi bam jupai shilong in la shilong maria pet ya kali la kelon namar laking boyong kali la long kumungap jingbuan kaya rung kaya mi adu bamangi ngi im ba shilong ru teng ka jan yu jat kini tai ni ikmi ila kuslai ha ka bakat do namar bakam juan shu irai ban lek wat dalade bat irai ban lek wat ila lek dru ban pan jingerap na kine ki bureu ki bedon marjan mapa ha ka bakat do ira e weidul pas pasais ilej adukan saiba ban pha prien na ka bahe ka balong notice kuntu hai ta ki dor lawa aki kendro isang ye kata kenong ba Washington rengkat ira kador ita aki kendro kat balap besyam hakata kador latho kumna Mary imei iwat yepi wan no shiying kun andadam nang tai lech phai shishna haga wei ke step ke bobot kata ka khon balaki parlok kat baki dang yamut ban rungkai haka wei ke pak mare kre rung ka parlok kayo iya ka dur jong ka Mary ka kendet bat anda kala pule kita ke jing tho kata ka perlok kala yam ningkong banye ka Mary hangta pitep ini ka perlok ka ongi ka Mary pet kene ka dur ka Mary hangta apa ka pet ke yo i ka dur la jong ka pule ke jing tho
Mary imay iwat ya pi kala late pai shila ka jong yeng da ka jing ja umat ka bas ngosi namar ba ka jing kuslai ka jing ngosi ai kmi kala te da kisnam ikmi bapli iklat no aga jing kuslai ha ka jing ngosi jong ki umat balai ja umat namar ba i palat imay bari pai sya shitam namda jongi namda jong pi kumbang ngalaang ikwa ban penang pen stad ya pi mdai yano mkwa ban yo I ya pi ya kata ka jing em ka betra shitam medina bot kalawai kumta la rangi pai shikne ka singi Good Friday ru ubelai uik palat yang abari pi namar bakangi ngelak lek pop palat namar bangim ko ngusyu ya ublay kuwa yang abari pi ban penyam ban penjana kumta upha ya jisu belong kun marway ban sha no haka jaga jonga ba jongpi ba un yo em une benriu jonga pop kektien jong belai ke gospel Yohanes ka ang ni em ba belai la ik kata-kata kan ba la ati no ya kun bar khama Pilaju Syam badon ki besha ajaka jongpi gumba ong katu kalong kemi jong Soliman 4 dan kawe ka khana ladon arngut sipara wei udai kunna obasmat basti uba em da kalet terwajur keleng nomor bakidai ki kunswa wei pat udai kunna uba em na ka tu ka penyabre ha ka wei ka singi utau kena ula kum yo penyap yak wei ubreu ha ka jingyania ulawan pet syeng ringkat ka snam ka bala bet ka sabti enda ula poe hayeng ula kersiu ya unmen ba pli pitep unmen hangta enda ula pli ula lingo kene ka sabti kala bet ka snam hangta Untau para ngalak penyap beriu yarap yang awa utau henmen kum uhenmen uba iye ya lau para upa lawi ki sabti ki jong upong ya la de ai ya la ka jong ke sabti jong hau para baru pari baru no ya kenang bagi beriu ki namla anda ki beriu ki lawan twet ya hayeng kila syambu ne ubreu babet da kisnama ki sabti ula syang hadapai marwai kila syem ya kila sei syabar kila tet kila bom yap para hangta syupet da kman henmen wilayat nadu kata kapor utau henmen utau para ukala pamot jula bangkelet ya kata ka jingja kum tangan ong ye pi kadai kani ka ju ka jing e ka jong jisu ka jong belai namar bau it palat yang apa pi kuwa bangin sya penyap aki boar ka tujak kuwa bau belai pen sitam no yangi bon yo ban tap aki ta ka dujak na kata ka daw upha yau jisu ukon balakatang marway ban syayap olor keding pena ban kit noi ki pop jongi tang kata kadai ke jingit ba bakrawem kadai ke jingit ke bampat judan jingit ka jingit imai beripa hooi ka IT la ka jong jing em handrai tang na banta jong pi imai jonga imla ban IT na ka banta jong pi na ka banta jonga iskloi ban ai ka jing em handrai une ujisu wa IT om dei na banta jong no om dei kerpang yanga om dei kerpang ya pi ye ki breu jong belai baro ula pen em ka jing e jong belai ngan ong ye pi tang kum ni kam jula shiliang pitip ni em uto usipai pila jupej em ya ke flame jong ne ka flame Good Friday kidan ki flame ki bapen e ya ke jingsha sa nar phna
Utou sipai ubadong yu Jisu da usum nakrong. Hadien ukala bamot uat yu Jisu keleng-keleng. Bat ulet isyam yu Jisu. Bat u Jisu dang mabiu. Ti ki parajo nga hagane ko por. Ngan ong ipi kata kade kejing i ubelai. Haba ubelai u i yangi. Kwa ban penem tang yau balang Presbyterian. Kwa ban penem tang ki Katolik. Kwa ban penem tang ki Church of God ki wai. Kejing it jong ubelai kalong ya barok ki kenhon niam ka pertai ka tau penem lot. Hide ban sngoto ubelai ulang kejing it. Bat ong ka tin jong ubelai ba ubelai u it yang bari pi da kejing it ka babam jugot. Shwa bangan syong. Ngakwa ban ong tangkum ni kata pilih snow bakadai ka kubor jong ka Good Friday kadai kata ken ka kubor Good Friday agane ka por kalang namar ka jingit palat yang abadi pi ka penlong yu Jisu ban sya alo kading pena bangin laj im mangi kata ka jingit ka tin jong blai ka ong kum ni nga ai ti yala ka jong jing im ong Jisu bat ka pat pin ai yang nga ai laga jing em ka pin ai yang syabangan syong kadan ka wege kena ka keliyo pa kun ni kata ka kena ka de ka balapang klong snam silia baru klong snam jong ka satang bon sniu no syabakan poi ka singi kha ka keliyo pa papa da pin ai sngoba ane ka ka give ka ba pin ai yang ka singi birthday ka jong utau kepahang ta uang sepek kon ngan sai Andai sngosi ke singi birthday jong ka kadang jalan sa komba kato kat netayo ka kun kalalahat ban lek sya hospital nama klasitom Andai ndalakit ya ka sya hospital lalap bokulong snam jong kaum tri kamshu but kene ka kena kadan kam buat ban yo kulong snam kita kipo ka pertai start ka bala ban bujuli am yiki tiar syapo yiki do jam syapo yiki kelai yiki do anu kumta ter kumta hadien bala sumar kene kena lempam kene kena kayo klan kayo kiano hadin lai benai kata ka birthday jongkar kadana hospital kami yo ban celebrate kami yo ban lesngopa hadin lai benai ka let sheying ndala let sheying ka rung sikam rathia Maria runga kamrathia kalap yi wei kwat balabu hapo kejentia kalapule yai tai kwan la tho komne khon pikan mau hakapor ba pikli yanga ka ka give ba pin ai hakasingi kha jong apa andrengan yetu ye pi ka give ka banga ai na ka ta kasingi kha jong pi kalong ngala ai no yo kulong snam jong ba pin yo ma pi kita kena angta ka yam ne ka yam ba ka ma para jonga ki bede ki kena puli hang ne apo JNW mau pulang ngan ong ye pi tang ka wei i mai bari pa im kwa ai ka batam na pi i kwa ning kong ka akor ka ba ka dot not ka ba baru Jisu kwa ka dot not ka ba khoi ka jing em ka ba khoi bat ka ba ai ti lot show belai ai bagane ka Good Friday kan long ka kubor jong ka jing pen kala ya ka jing mut jing perkat jong pi kum ki kena pule bat ha ka ju ka poru ya kwa aban ong tanggane ka wei kum ba ka ktien ka ong nga chu tho ngala tho ya ka wei ka jing tho ka ba education without God produce clever devil ka jing start ka ba klam don yo belai ka pen mi ye ki ksoi basianti ken mau pha phi ki ba pule phi de ban don rengkat ye ka jing start rengkat yo belai bo yau belai khmat wat bo ye ge bro
lada ublay udan ay jing jing pi ke jing play jing pi kala long lepa excellent lane kala long lepa ka bejab ublay un gerku ye pi ki kena play na ka pada ka buram jing blay amen